Kanai kadai ka jing bantip bat ko khubor sapi ki paiba ki ba jus ngau tanat baha ban ya khwai dokha baha ka sautrik jong ni ugnai banwan kandon ka jing pen khwai competition lani ka fishing competition aga chanong pambrak mai halinti ban ya cha ka chanong so kompor bat bala penya ya kani ka jing khwai dokha da u ke chala bat u sila srambai ki price kilong kumni ubawan benengkong unyo kumba silang ubawan bahar unyo kumba sanpawe jar ubawan balai unyo sanpawe jar bat ubawan basa unyo kumba arpawe jar kibawan basan bandriu bahinyo bapra bat kandai kinyo march po jar bat harengkat ki consolation prize bamar 1000 hado chpotli nangta ki second consolation prize bamar 8000 hado arpotli bat nangta kandon ka jingban khlai free lucky draw nakabanta kirawan kibawan banishim banta bawan nangkong unyo kumba 9000 ubawan baar unyo kumba 1000 bat ubawan balai unyo kumba 1000 ka jingban khwai kalong ha southli ki pung dokha bat lada banthe ye ki dokha ha ka ar pratrik kumba lai kwintal nalor ki dokha ki babon kumta la karpat ye ki rawan banwan yeshim banta ka tegesni bat bakan long ka jingkhwai ba shongshit khublai shibun